ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Shillong, it's been too long. It's Ronan Keating and I am coming back to India. Finally, I will see you there at the Cherry Blossom Festival, November 19. The smile on your face lets me know that you need me. It's the way you make me feel. It's better than I've ever known. Habang iyat po surok kumuwi ni kiti upat ba ngi jusyam barabor ba habang iyat kat san minute lani 10 minute ba teng habang iyat tang san minute ru ngi juyos ngawi kita ki kali ki ba iyat hapo ki surok ki ba pensawa da kita ka siren ka ba kta ya ka yat ka yang jong ki kali te hagani ko por mentang aku ban keren kendiat ha kalor ha ka bayadai bat kene ka jingpunon kam ya ki siren lani ya kita ki jing pensawa ki ba mi na po ki kali te kat kum kene ka Motor Vehicle Act jong usnam kat kandai spa prapupra la keren syai hang ni ba ki bala ban penon kam daki yaki siren batru kita ki pressure horn ki dei tang lai jat ki kali kita ki kali pulit ki kali ki badai ki fire brigade lani kita ki kali pelipding bat ki ambulance handai ni po ka jela meghalia ke jungi khamtam lele hapo shillong habang iyat tang pho khatsan minute ko mangala ong mene ba nakapor ngi jui I ki pho teli ki kali ki bayat ki pat ba bapli ki syong hapo ki kali ki kwa ban poi syaki kam ki jam ki jongki handai ki sakut ha ka block ti handai ke ba sungusi kalong ba nakapor wan ki wei ki kali jongnu ngimla ban tim mo ki bayat apok kelinti ki penyat ki pensawa dekat siren ki pensawa dekat horn ka balong kata ka pressure horn kumbala keren ngini ka Motor Vehicle Act jong sedam kat kandai spa prapupra ki penpa igini bat kalong ka bathut adu kata-kata teng ka jingthut jong kini kalong ka bajur adu kata-kata namar babalai ba ha ka jaka ban yat ki kali na khmat lasu hab ban kendria no ban ailat igini ki kali ki ba pendon kam dekat siren nganom thau yuno nganom keren yuno henry ngiyat kat kum kata ka Motor Vehicle Act jong usnam kat kandai spa prapupra ka basya tangi ki lai jat teli ki kali te hadin bangala file ye kani ka kom ye kani ka jingwat jingtip ti ngalapan ke jing pensyai napo ka transport department batru na ka police department ka badai jong ka home police department ti ngalapan ni jing syai katno jat teli kita ki kali ki balak ban penun kam ya ka hon ha kani ka hak di jela megaliate hang ningi I bak report ke bakila ai naka notification nadu usnam khat khandai spa khandai pu khandai nang ta kami hang ni ka notification nadu usnam arajar arpulai nang ta arajar lai nang ta usnam arajar saw arajar ndriu arajar khandai bat kum ta ter ha ba la sya ya ki babun teli ki kali bakin pendon kam ya kini ki siren hakani kat kum ka jing yo ki junga kal ki don ki list ki ba kan thup hadu arphu wei teli te hangni ngan syukran hini kendian arphu wei teli ki kali ki ba yo ya kata ka jingbit na sarkar batu na ka transport department bakin pendon kam ya kita ki red light bat ya kita ki horn leni kita ki siren kumbangala ong ipi mentan te ke ka bang kwa ban ong ni kalong ba arphu wei teli kini ki jaj kali ki bala ban ai ya ka siren batru ki bala ban pendon kami kita ki pressure plate ti habangi khen hang ni baro kat kum kini ka notification ni ka bami jong usnam arajar khat saw ngi I bang ni ki don adu lai phulai teli jaj ki kali teli ki kali te ka bumut ba lada ka wei ke department ka don secretary syubu saungut ka bumut ba sautli ki kali red light ki sautli kita ki kali ki bapendon kam ya kata ka siren ki la pendon te ke ka bangakwa bandong ni ba ngisyu osngowi ki pat ba ki baknyum na yeng ngitang syumi wan ki kali ki ba ai ka siren bat don ki ba ai gini ka pressure plate batru ka penthut hadu kata-kata teng ha ka jaka ban poi ka jaka bangi dei ban poi ru ngim poi shu na marba belai la da bun pelat kini ki kali ki ba ai siren ru hap ai lat sho ye ki bakin ya yan te kalong ke ka ba na kaliang ka jonga nga sngo komen shibun bangalayo ye kini ki list jong kini ki kali tengi I bakat kum ke Supreme Court ruling ka phak tangi ki kat tu kat ni jat ki kali ka ai jingbit tangi ki kat tu kat ni jat ki kali bikin pendon kam ti ka bemut ba
hatu ngan tho ko gijing tho sport Delhi hatu kan ni gijing ai jong ka sarkar Meghalaya kalong ne em kat kum ka direction le ni kat kum gijing bit ka bapun mi daka naka Supreme Court le ni ka court ka ba kli do jong kari India bat ru naka sarkar India te kadon ko kan ni ka point ni ka banga kwa banong ni all heads of departments ka bumut baro ki kli jong ki department ki la pun kami ka siren te kung mga laong ipi mene ba na kalyang jungaru ngan nang yai budde ni gini kebenta badru baladon kanu kanu gajing pen ya ka order le ni ka Supreme Court ruling ka ba ai halor gajing penon kam yi gini ki siren le ni kita ki hon kini ki pressure hon mo kung mga laong mene ba yin sa ile ai knang ba unsuk hi unong lek unong wan ngiru ngide kita ki nong song song jong kari India ha ka ba ngiru ngiden hok bandawa ya ka hok bat ya ka benta ke jungi te tang kini ki kiten na ki kenten na kalyang junga te ngini sim khiai gini bat ba ngin ai lat ya ka ta ka equality leni kita jingir kat mardor jingir kat lang baro bangin ya im ha ka ju ka kerdan te tang kini ki kenten na kalyang junga nga ai khublei ya phi sa sisen batui ki pajba baladon kinu ki bakun khenyi gani igani ka order jung Supreme Court batru ika notification ka balapun mi ka sarkar India halor ka jing penon kami gini ki siren batru igini ki pressure hon ngin sale ai halor ka ni ka bentaru kanang bon pensuk yo nong lej nang wan titang gini ki kintian khublei sibun ka yang junga